जय श्री राम। Ka nongelam jong kathma urang li juki lanitur ka kong Angela Rengat ha kasni palai kala ujor da ke ejahar persya ya unong le social media ubalik trung hapo ka ying mani jong ka epi phani bat pertas lokan je Shri Ram da ka jingthmu ban panmi ya ka jing pherniam ha ka tei ka ying mani kani ka ying mani ka dei ka badon hamaulunong East Khasi Hills ka badai ru ka jaka ka balatip kum ka shnong ka bakhuitam ha deuba Asia ha ke ejahar kabala ujor halaj umkhra police station kakong Angela Rengat kalaong dangshen ngalayo iya kawai ke video haran san social media Facebook bat Instagram jong u akash sakar kaba ulit rung hapo ka ying mani jong ka epiphani maulanong bat ulpan khen ya ka jinglong kentang jong ka ying mani da kabale khnang bat kabala bu jingmut lupa ban yat ha ki banta jong ka pulpit bat perta ya ki ai ki balong persya Kristan bat ruai penja buromru ya ka jing ruai bomdai jong Kristan kani ka jingle kadai ka bele khnang harangkat bat arngut ki waipat ki balapau ha ka video ban panmi ya ka jing sneu ya pherniam ban yu roj ya ka kolsor jong ki ritpat bat ban thau ya ka kolsor jong ki hepat ka badai ka jing shun da ka jing pen khen ya ka riti sansar kari halor ka jing lai lut ban mani blai ong ka kong Angela kal keno ru ba ka tai ka video kal panmi ya ka jing sir bat kala ru ban panmi ya ka huri hura bat kham tam ya ki tai ki video lapan spreng ha ka leng lengba ka social media ban kan tiu ya kan nem hepat bat ya ki jing yesun kumta nga kerpat bat dai ban le da ka batang mar dor persya ya une ubriu ubaladon kti ha kan ka kam sneu bat ubadon ya ka jing thmu ka basneu bat kan turu ya ki ransan ha ki social media baki dai ban khanang persya ya ki tai ki video ki nong thau bat ya ki breu ki badon ha ka tai ka group ki pan spreng ya ka tai une ubriu udon kam ban pen une ubriu udon kam ban sya pengat bat dai ban sim khia kat kum ka an bat ban pentikina ba kum kitai ki jingle ki basneu bu ha ka jingma ya ka jingsuk bat kim dai ban jesu laong ka tur ha ka kerwo khobor